Di kalau wen ni nong tho ba nong puli nong start Bible bepona mau baksteng Charles Riley wong kumni. Wong baka jing persat mensim jong Bible kamut ba ublay upen ya ban pen ki iki brio bakin tho ya ka jing shisha jong ka khubor jong ublay ha ki ktin ba kar kom tho da jong ki klam kanu no ka jing bakala ha ki jing tho ki baningko kan ma ba ti kintin ha ki jing tho ki baningko ke bangi don mantap ti mendetan ka kopi kim de ki original kam de ki jing tho ba shisha kapapaka kabla tho de Moses na de meno ke tang ki kopi ke bala shubut na ka jing shisha ka jing pasat mensim kam don ha kani ka kesla ha kini kidak ande ha ka tu ka jing tho ka baningko namar blay namar bala dangi pediang baka jing pasat mensim badan ha kani ka kot ka badan manga badan mapi ka dang jing ma lara no sidak nang ni kinong da kamut ublay mat kwa lara no sisla nang ni kamut ada mo ublay kwa raingi bangen puli gitu kesla pi kala penyalam bakla kamta makala benda ka jing bakla ka parenting kala benda ka jing bakla ka agar kom kopi kem kita hanya ka jing pasat mensim ya ka jing tho ka de ya ka jing tho ka bening but de hagini kisini mata ngimdon ni kita jing tho ban ngi ngidan tai kopi ba ka ni kita kolong ba blay buri no amar blay namar ba utip hai ka jing long jiman ka jing ladang ngidon ni kita original kopi bakado nga sama ni no kita ka kopi ya kita original ini yang sa burom kita ibrakoy yang sa klat no apa dia tahu ba ay ba keren ya kita keren jing tho kita ada gue ka jing batay ke ka Bible hi ka jing persat mensim ka keting ju blay kam David katu ka ba yo direct no blay bat ban ino ban ong pat ka Bible kam de ka keting ju blay kata kamut katu ka dik bong ka dictation ba la syukran bet dau blay ba unong tho man siap su tho bet ka bong blay klem so thu klem champang ro tho bet kamut kumta wala da don katu kan ni jing tho ka balong kumta ro de kamut ro ka jing pasat mensim de keting de kamut ba tang katu kan ni ki binta ju ka Bible ki lang ki ba pasat mensim ni ki ba kham khlan ni ki ba kham don bor ki we ki long kim don bor kam de kumta ne ka jing pasat mensim bat kum ka keting ju blay kamut baro nado basdang hado bukut baro iwe pe kintin kilong kibala sa persat musim kila ilong kibala yo jingbit now blay ba unong tho ula ben tho itu kintin kenang mana ka benta ka jing mento ka jing blay ula ai kenang ya ka jing tho ula penti kena ba untroi ya ka kam jo ka jing persat musim ha kinong tho ban ai sanga ba chapi ya ka jing tho ka ba kenang mamangi habang ngin puli ya kani ngindup song thu sapang ka jinglong ka jingu sapang ka jing shisha ka jingu sapang ka jing trekam ka jingu ba haju ka poro sapang ka jinglong jing im ka jingi kumnu ngi di bendon ka jingi dei ukwa yingi baya ka jing im ka jingi an pusanong rim ha kai halor jong ka jing shisha halor jong ka jing shisha ublim kwa yingi bengin subu sa ako umdum handai ula pinti krangi baningin yo ya kan ka jing tho kenang ban pensuk inga badpi bangin wadi u bangin snow tho ya u de ladangi pediang ya kan ka jing pasat mensim baka Bible ka ba pasat mensim duk blai barbo ke de bendon ki sabut ke de bendon ni ya ki sabut ke bendon ni ki proof de uni unong tho bak teng u Kevin Coley wai ka to ka ki proof ne ki jing chapang ka jing pasat mensim ong bala ka Bible ka jing tho bala pasat mensim dau blai ka de bendon ni ki sabut na ka benta ban pensisya dadangi bisa ka Bible dadangi tunjuk ka Bible ka de ban liu ka de ban say ka de ban kot ya kata ka jing tho de ngila bangi de ban kibinti ban syam ni ki kat tu kan ni ki jing tho gini ki disebutkan kebenikong ba sispa nak sispa ka de ban doni ya ka jing sisya ha ki baro ki ba labatai ru kai ka science kamut ba ka Bible kam ne ban persya berkai ka science ka de ban don ka jing menjur lah ada
Ka Bible ada kalong ka pasat musim dau blay kam dei ban keren lanikin tho persya daladi iladi. Ka bamut ba upol ong no kumoi Jacob ong no kumoi. Moses ong no kumoi Jisu ong em. Kam dei bandon ikum kita ki jing persya na ki tho iwe pa. Ada ka Bible ka kentie ka keting ba pasat musim dau blay ka bandon ni ku kubur ka badon ya kan nongrim ha ka jing tho bra ko. Kemudian ada pastang ada bekut ni di benyo bitang ka ke message. Kawai ka pang pedeng, kawai ka kubor. Kaba ublay kuwa ingin bengin snow. Lara ka Bible kada ka keting jong ublay, ka bala pasat mensiam da ublay. Kadai bendai kita ka jing tho ka bala tho omtang syaki ka to ka ningut kijai benri hunai sya ka pertai baro kawai. Kanang ba kan kadai ben keren Jepang kata ka jingedai ka jong ki baru ublay. Kadai bendon ya ka jing tho ka bakrawa. Kata ka jing tau na kata ka obstil standard Jepang ka jinglong babha boong ka morality baju ke poro kade bendon ya ka jing shisha tara ka Bible ni ka ketin grab sa mesin no blay kade bendon ya kita ka jing shisha ki batang ublay mo ula bentip dan menun bala bentip ka bangila benyo tang no blay kum ka jinglong ka jing u tade Jepang ka jing turekam ka jing u kebangila ke batang ublay mo utip te kata kata baju ke poro dara ka Bible hi kade kata ka jing thuak bla pasat men sim no blay kade ben pinti kena ya ka ke de ki kamba kade bendan ya kita ki kamba ya ki bangi la ben tip ka ben sotu batang ublay merwehi ula ben le kita baro bat ada ngi bisyar ka Bible baro ka kot ka job ya kene jing bisyar baro ki babun na ki bi jai kot niam kimla ben yahap kimla ben kot ka tum kate Wat kum ka jingkam ki niam muslim ro ki ang ka Bible ka Quran di kalong ka bajanai. Hane daya test pat baka science ke persya. Daya test baki kamba undan kamba. Tiana keren ni kiwi ki jekot. Ni tang ka Bible marwahi ka bala ban kot kita bala ban job kita gi. Ka badon ni kita ki sabut. Kita pen sisa baka dai sisa ka tien ka jong. Te mangi ki banget ni don ni ki jing tho. Baka jingkili kalong mentaba boleh blay usim kia do kata ba on pmi kum ngene ke jing tho kabala ban job tu ke jing tunjuk paro bangingi bisa kade nam ta jenu kabala tho ak tu kot bah bentah hina tu atim ti le na ka bentah ka jongi nam ta ka jing mentoy jingi kum ki babi ban kade na ka bentah ka jing mentoy jongi kum ki bangi hang tu upol wong nu wong ba ka jing tho baro kalong bab sa mesin do blay ha ka ba mentoy ka mentoy ba jingker ku yi ka balong haju po kai ka balong ka jingarap na kamta ka jing hakinu ki binta ha ka jing hikai namar blai namar ba kanu no ka jing hikai ka bala psang no rim ha ka jing shisha ka bala persat mensim do blai barabor ka ai bu jingi ya kata ka jing snau thu ka ba syong nia ka balong reasonable kam dei kanu no ka jing hikai ka bala shiu psang rim ha ka jing ngai biet bat ha ka jing ngai thala Takadaw, ka Bible, kalong kata ka kot, ka bengi ngila bat pinang rim, ya ka jing hikai ka jim. Sipang belay, sipang ka jing penim, sipang ka pop, sipang ka jinglong jing im babaha jingi, ngila ban hikai. Dan sien iwe pra banget jingi badan bahaying, na kaniam khasi. Yang bah, po sangki tiak jiki ilap ya ka Bible. But yang yu ibi puli Bible mana ka po. Dia na kaniam khasi dah. Sama puli ka Bible. Bat dalek pun hikai si kiwi pate akan niam juki. Ilem no. Kibun ki penankam nak Bible. Ki simpat ba ya ka hikai ki babona ba ki hikai pangkam no ban im ta ka jelong ji nga babha ki simbit nak Bible. Ma belai matang ka Bible mere ka long kata ka jing tho ka ba biang ba paka ba nak benta kata. Ban hikai pang ka jelong ji im ka babha. Tade om no de polong nak benta ka jing sneng. Karno kuno ka jing sneng kabala personong rim ha ka jing shisha jeng ka kecing jung bleng kadan ka bor bahkan pendem kadan ka bor ban pin
rit pisngau rit ya unu bayeng banyelek persya bayeng ban pene wat usaitan au haban pendem lada ngisneng ya udah keketing ke jomble hadu kata kadang kebo Mar belai usaitan udah kupa jong ka jing syukur handai umla pat banyelek persya kai ya ka jing shisha jong ka ketien ke jong belai mar belai la pasal mensim do belai ka jing sneng ka jing penbet ka jing mentoy nam ta ka jing penbet bat ka jing shisha kajing penbet ke balap sano rem haka ketien ke jong belai bat haka jing shisha barbor ka danbet ya ka bor bakala ban penbet kala banyada yangi na shibun kijing bakala na shibun kijing duna haka jing jing ngila ban penbet terda no roi samo no maka bible kadai kijing shai ya kijing im jo habang ayat da kalinti jo kijing di maka ka bayalam di maka ka bakadau linti di maka ka bahikai nga ka baajing sta da kumno bangan shimnya karai habang ada na preng art lagi binta nyat sekadiang nang nyat sekamon kumno ngan penbet la di nak ni kijing long jing ngo jo nga bangalong bos kata ka bible kadanya ka bor bakala penek bakalong to ka ba mentoy larangi penan kami ka ban penbet ila ka jong mo namar bakalong rap sabsim daule makado kajing penmelien kano no kajing penmelien ka balap sanong rem ha kajing shisha juga ketien kajong belai ka balap sabsim do belai barbor ka dan be ka bor ban penyap trono ya kita kajing melien ka besniu baro ki bedana kajing mo ni penyap tron ya kita kajing melien ka besniu da kai da kajing penmelien ya ka bala hikai da ka bai kita shibun ba kajing penmelien kiba kenjam sim ya bangka jing puli kajing duai kajing pusan kajing syak jing et kebta terte kidan buan ba darangi penan kami ka kajing im jing timnya kan warak kan ya ya kata kajing melien ke bat namar balai namar ba ka bible dari ka kajing ju belai ke balap sam sim ka belai bat darangi penan kami kini kajing im ngujungi langi pesanong rem ya kini berkat kajing im ngujungi kan a kajing mentoy ke bakra ba kajing lara pimsim la yok mat jing mentoy bos kata imat sai ki ha ban penbet bahaya karokom so thu ko jung pi ya karokom sempang ko jung pi bat ya karokom penan kam ko jung pi ka ketien ka jung mablai namar ba kadan ka bo kala benek kenta bat dena takadau jisu soong mo tang dau kupu bau beriu la ban im hendre dak sin dak da ka ketien baro ka bami no nak sintur ko nakabata bangin im ngidan kami ka ketien ko jung ka ketien ka bala pesat musim daw batum ki banget ngidan kami kata bat kam tam lengi im ni ka juk ka badan sibung ke jing sibung jing sniu kumnu ngila bilek persya kita kawai ni kita dek ka ketien ko jung ka ketien bala pesat musim daw ka syong hanga pada pi bangin penan kami ka bat larangi penan kami ka kata rukom ka badai kan ai ka jing mentoy ka bakra bai ka jing bat kan ai ka jing telai ka jing pi bekum juru kita ki besak macam apa bat pi tu beleng kerku ni kecil amen